jing play nang city shaki Hebrew kale nong ba Henry berkhot shipau hadu ba arpau ublay umlong ubom hong hadu kata kat ban kalet ya ka kam jong pi bari ka jing e ka ba phila pen i na ka ban ta jong u ha ka ba shakri kiru kho jong u kumba phidang le hadu menta bat ngi da ang not ba wei na phi un pan pawi ka ju ka jing shrahem ha ka ba pendap ya ka jing kular ba pura jong ka jing kermen hadu ka ba kun bakum ta phinom long ki bajai pede Henry ki nong perthubut ya kitu ki bada ka jinget bat ka jingai sya kiyo pateng ya ki jing kular namar man ba blai ula ai ka jing kular hau Abraham namar ba omdan manu bakham kraw da ubah un smai ula smai dala dehi uong da shisha ngan karku yepi ban ngan penro yepi bat kumta u Abraham hadien bula am da ka ba yaisha ula yo ya ka jingkular kibreu da shisha ki smai da ubah kham kraw ban ye ki hi bat habaro ki jingyania jongki ka jing smai ka dei ka jing penkut nia kumta habau blai ula ang not ban pen i hakurkom bak kham shai hakin yo pateng ya ka jingkular ya ka jing bam kala jong ka jing thmu jong u ula pen skam ya ka da ka jing smai bakum ta de ki artali ki ki bom la ban kala hakaba kamla ban long bau blai lam ler mangi ki bala phedri ha u nginang yo ka jing pen shlur kabak lan ban bat scam ya ka jingkermen balabu hakmat jungi ngidon ya kane kum ubno ling jong kamen siam ubas scam bat batikna kata ka jingkermen ka barung sya ka jaka bakantang bakham syapo ka bashalandet ka perda sya ka bau jisu larung kum unong lam nanti na ka benta jungi naba ula kalalong uleng do orang ba si jinom kat kum kariti melki sedeng kaktian jong utrai kasama si spa kat wei utrai kan ma borbor yala ka jutang kaniro yo utrai de kono jong abaro ha ka jing yalang ki bahok ban ha ka dor barba ki ba kraw ki kam jong utrai ki ba dei ban puson dabaro ki ba iye ki utrai kan ma borbor yala ka jutang ula ai hangi ke jing bu ken mau ki kam ba phla jong u utrai long bas bon bat ubai isn ai u ai ka bam ka di ki to ki bating buram yu u kan mau barabor yala ka jutang utrai kan mau barabor yala ka jutang la pha ya ka jing suspa shala ki pan bat ula pen scam junom yala ka jutang ka ba khoi ka kerteng jong u ka badei bom ting buram ka jing ro yu ka ne junom utrai kan mau barabor yala ka jutang jing play na gospel bakut kat ko mo Marcos kalenong kabar gerkon arkulai du bar pra agaway kasngi sabat utrai ulaya lang ba kilang kakyo pat kat ba kidang ya ismran jumu gila sedang man kai ki terjup kyo kumta ki parisi gila ong ha u hapen balai kile ya ka ba ombet ha ka saban teu jisul ong haki phempat juple ayu udabit ulale haba uladon kam jing ba madula thangan ma u bat kita ki baladon lang bat u kumno ularung hakaying blai man ba u abiathar ulalong uleng do rang ba bat ulabam yo ku pen i bala tarwa hu blai ya ba ombet manu ban bam lai chang kileng do bat ula ai ru hakita ki baladon lang bat u bat ula penbut ya kasabat labu na kabantau briu om yo briu na kabanta kasaban kum tau kun briu ulong kenrat wat ikasabat ru the gospel jong utrai